Kublai pi baro sashi sen pat nakarinsan ni pidang sobha ya pi ki parlok nongpet ya kani ka program la prapulai senam menta umelung sosotham us ki melung ula klat no na kani ka perthai ha ka khat pratarik uno pra khat khandai spa saupo usinyang uba ula no shakatho katar khasi ula kala long umau nam yangi ki pateng ki babut hoot ki por ki telun henrei ki jingtho ki jingtar jong uni umelung ubalong us ki melung kinang yai ne bat kinang yai su thit ha ki do not ki jongi bat habang isngo tho ya ka jingjeliu jong uni usang khan sang perkhat ngatrei ngin la ban pertu bat ki long dien ki babut ki pateng ki babut kinang yai so tho shu ya ka jingdon kam jong kani ka benta ka ba uni umelung ulabu syangi hoy ban kren kham bnya shu halor kata ngidon ya kini ki start perkhat ha ka tho katar I professor streamlet dakar I belong I head department jong ka khasi hanehu I Dr. Saloni Bare I belong I head department jong ka Nong Talang College but I Dr. Davidson Dingdo I belong I vice principal jong ka Giantia Eastern College Cleariat kiban peleu jingmut hangni halor ka jingno sinyang umelung sosotham la kalong hakatho katar ne kum unong pen kalaktin ne kum unong yo ijngai ya ka imlang sa lang kajongi ti nga kwa ban priang sobha ya phi pro lai ngut kham tam ya kapor ka ba koridor ka ba phila ai ngi ka ni kapor ti professor stream na dakar nga kwa ba pin batai khambania halor kapang ka ba umelung sosotham kum unong tho mo yaki poetry lani hakanu no ka benta jong ka tho katar ya ka jingno sinyang jong uken kubli shibon alfi ta ke jingli ge jong phi ho ngaru ngakwa ban ai kubli ya ka lungkho snem ga ba prapulai ke jing klat no ka jong u sosotham u sim ki melung khasi hakabe dei bat usinyang uba u sosotham ula no shakatho katar khasi kalong ka ba sna ado kata ba haddo menta meneru yu I ba ki jingtre jung o kilong ki ba kan sai tam ti ngan sedang shwa na ka kot ka baning kong jong u ka de ki jingpen kala shakaktien ka si ya ka kot ki power esop but kani ka kot ka de ka blami akasnem khat khandai spa arpho ti ka jing peni ya kani ka kot kalong ka ba u melung sosotham hagitu gi pon magade ka pros ka baning kong e jong u gari ka kot ka baning kong e ka jong u ti ulai le kat bala banda wanra ya ki jing pen kalak tin ki ba sngoten na hado kata ka ba I kop sho ban ong ba ka dei na ka wei pat ka ktin ndila sngohi kum ba ka dei ktin ka si ti ka ba arpat ka kot ka ba ula penmi ka dei ki poetry khasi kami agastem shija khandai spa apusan but ka jingmi jong kani ka poetry khasi kalong hadin ba ulaya kendo yaki jingshem namar ba ki bon kinong pule khasi jongi ki duna e but ula usngo ile de ba umla sho ban penia yo ya katoka kot wala ka de ka jingpen klak tin ne ka translation ka biang ru namar ba uhap man iturwa ya kato ka kot ha iwe pa iwe itliw yen itaru ka dor tang saw ana kata ka jing pla jong umlung hi ti onda ha bawla penmi pade ya ka kot ki poetry ka si u onra pade ha ka snem the shejak ndai spa life we ba revise pade ya ka pun kelano ya ka shaka dui tarak siar pat kani ka kot dui tarak siar hado menta meneru kidang yai pule ya ka ha ki school ki jongi lengba jongka Meghalaya Board of School Education ka embos ti ngiyo iru ba ka kot ka ba lai ba de ka ba punmi ka de sakawai pat ka translation kata ka de ka jing emu try jongi ba ulo shem na u Charles Dickens kami akasnem shajak khandai spa lai pun real ti ka kot ka ba khat do bat ka ba kan sai tam ka de
kisngi beri munyo trip bela mi ya kesnem sejak nai spa life and real kani ka kot di ka di ka kata ka bangi ong kamati ka jong usus utam ka ba ngidang yai ya kren ngidang yai ya porto hadu menta ya ka jing jeliu jong ka leng ba ki kentien leng ba ka sengkhan seng perkhat ka jong u bat kham tam e ya ka ha ka ba u ura biang yengi sha ki te ki por ki barem tam ha ka ba ong ukurse gi nagi ki pep kisngi berem nyo trip tikini ki sautli ki kot ki ba ulapen mi ki long ki sinyang usinyang uben he ubala sna ado kata ba kajai ben reu jungi kayai perto hado kini kisngi ki bamenta namar ba ki jing tho kamtam e ki ba day bat ka jing penshai ha ka sngi berem nyo trip kilong ki bak tik jengmut ya ka emlang ka salang kilong ki bak tik jengmut tang ya ki reu pule henre kiba wan ra ro ya ki jing perkhat ki jongi kiban penlong yengi ban ong ba i kumba uneu mulung uleyo i lupai ka ne ka jat ban reu ka jongi kum utau bangi ong unong yu i jingai lani utau visionary ba ki ba wan ra hakito ka jing ban sha ngila ban ong yu kum utau social critic lani kum utau unong bishar ne ya ka emlang salang bangi pai pade ki poem ki jong uti kalong ba ngim nang shu ban batai de kini ki kentin ki jongi ban ong ba hado kat no ka jing jeleu jong ki kentin ki ba o wan ra namar kata ka jing jeleu jong ki kentin ki ba wan ra ka penlong ngi ba ngi yo i ya katika ka perkhat ka jong umlong wala da u apply wong ba pat tip sapang ka poetry wong ka poetry tip wong ka art ka rhyme ka rhythm ki longgum ki shieng lengro lengram halom ndre haba pipet pede ya ka jing janai jong ki poetry ki baula tho ki long penban ki ba i gum ba ulong ubala da tip lut ya ki te ki an jong ka rukom tho poetry ti ngasukwa ban ong mo hadu kane ka por ka bamantang yo i ba ki khna school khamtam ki dangyai pule ya ki ni ki kot ki jong umlung so tham mo khamtam kum ki power esop bat kum ta kan ki be ki kot ti Dr. Saloni phila ban batai khendiat halor umlung so tham mo kum unang pen kala ktin te ho te kublai sibon alfi kublai sibon ro ya ki ba pe ya kan program ka baningkong kalong ka ngidap da ka jing sngo mulung bat ka jing sngo komen ro ha ju opor ban rakhe ya kane ka jing dap rapulai snem jong ka jing klat no jong mulung so sutham ubadai lu mulung bakraw tam le se ubakari khasi kala ban penmi haduk mentam padon menu le se ubala ban tam ka kerdan ha ka jing kraw la ka sain perkhat la ni ha kanu ka liang lo ha ka bayade ba ka poetry la ni bat ka pros ti hakaliang jong ka translation ho ngi i ba ka jing roi jing san hi jong ka tho katar jong khasi ningkong ka sedang hi na ka translation ka balas sedang daki missionary ti haba hakajuk jong usus thampan ngi i ba udai ma u pa ningkong ban sedang ya kan ni ka tho ban penkala ya kini ki jing tho na ki weipat ki ten sya ka ten khasi da ka baula sedang ningkong ya ka phawaru isok mo ka baula sim na esop spable te hang ning inyo iba hakitu kipor ki bangim sem lo poi perkhat le se ba hadu katto ba kani ka tho katar jungi kan roi ba usus tha mulala sisa ban wanra ya ki kentin ki ba hab jengmut ki kentin ki bejeli ki ba da bej ba da renti ban yangi ki ba hakipor ki bangi dangrin i pule ka power esop ngimtip ba ka de ka translation ndengi sungo hi ba ka de ka jing tho ba paka ka jing tho khasi ni nang perkhat akpor banga ngadangrin ma perkhat ba utho hi usus thang dendangi la khame la su tho ba kani ka dei tang ka jing pen kelak ti mo ka baula sim keliang de ka jing nang jong u ban penwan pat ya ki kentin le sing la ban ong bang nga kham sngo tanat ban pule ya kani ka ba ususu tham upen kelas ya ka khasi ban ya ka jong u esops kata ka de ka jing jili jong ki kentin ka jing nang ka jing kraw ka jing mut jing perkhat jong u ba ka jing tip jong u ya baro art li ki san perkhat la ka long ha ka ketien english aka jong ki greek la ni la ka long ha ka jong ki khasi tingila ban ong mo ba ka translation kuman ong no na ka khasi shakiwe ki kintin la ni na kiwe ki kintin chaka khasi na thre ula long kumba ula bu din do melung ma ulan ula long kita ki jing tho jong u ki ba long
ngim sungu syuk bakadai ke bakun Bakadai ke kalak tien bakun te ngi kalak. sungu la sungu try no kita kijing tho kila long khasi Kasih paka paka. Di Dr. David ngi kwa ban bapin batai kendiat mo halor ka nong kumno karukom tho jong umelung te lani kuman chong no dak tin nong way ka style of writing jong uma la dap laun batai kendiat halor kata. Kene kedai kalat ke banga sngo banga la ban ya samantai kita kijing so tho jong nga yo so tham hagaliang kata style yang ulani hakijing lo du tengah shwa ban poi kata ke benta aku aban poi yo so tham kum ubreu shwa Hoi. namar unun ubreu udon la ke jong ke personality he got his style badi ka style yang lani kata ke dur tho la pan he pan stan u kodan ka kenja school the school of thought tandai uso tham imru hakajuk jong ki pareng wah during the British time Hoi. te kumno ki parang ki hikai ki na kasi ka tukapor kadai excellent laban ma namar bangi ibabon ki nong tha kasi ki lami ek tukapor te ka ega bangai inong kong bala pi pe ka qualification jong he is a class 8 student te udero u bala puli theology tang nakadaw ka ba umla aban don kamet ka sai bakhain tu bo pliu haban sangen on kata abat kumjoro ka jingduk jong ikimi ki pa mo tai ba hat tong per ba di kong tham ibadi kimi jong sengkin tham na kumno te ga ba jana to lalit persiang banya hikai kala phak missionary kan lek lo po sang pung po sinong stoin nta po hajuai kundo ek kere la god pho ba ula long ru artat u muktiar lani advocate itu juk te usoso tham habangala trega kam go jo umdei ubreu balong ordinary man Hoi. ngam pendan kam ta kien parang mong ini persiang bani pendan kan udei ubreu ubekerpan namar ba ubreu ti ladesya ubreu bakat ubreu urang ba kasi ya ka ba ulada pulilo te kikot kikot u ka weg bo pulie ka dong ka de ka on the study of words ka tahu Archbishop Trench ba ka jo ka par honai au khat khandai spa khat lai snem ulo tho e ka weg jing tho spang ka jing kan jong ka tien khasi hau kot kubor lor shai ma hau benai jeliu ting siam hang to bau la tho spang ta ka jing don kam ban kren e spang ka tien ban sna ka tien thamai ku yong ka tien na we coin words ban ukwar ban wan ra ya ki kentien na ki tien tanat saka ketien kemi kani kebede ketien pedeng jong ketien kasih sengap kada ai ka bangas ko pelayo susam ba ampadan bakran sepang kita ki ai ka bangilang mentama kita ki sedel na ki borak ka Indian Constitution kan padang tak par udang dei umulung jong ketuka British era Hoi. te ulasha ayum tu ulasha penle jumud la yalam jumud u da kita kijing perkat jong ka risam ni te sistem apply dei kambat ki bren risam ni kerja biang kelah de Hoi. kata dengan IEP kerja PR mau buat kita gedang bak belah trendok ke por asam dan ke por pareng hapet je kata ka dur kada jong ki le nek jing melian joki mahap coba ngi mentah ngasam bah ya ladi teng lai herdor tang ba di par ngame dei ha iparo ibla tre bat ki pareng Hoi. idang step ngri beje ladap sum stan beje idan keper lake la di samul mala la keper kata kedai ke rukom im jagi hang ba mansua ngai sus tan le ke long kum ta wa dum ngkhain ro tam kide ki bre step kat kum to u new arti rembai oh weh tu arti rembai mah bawang ba usus tham dan nang step laki ube student jong hostel jong kita ke school jong ki paya government boys nang step lo sio lakon ujing rawai niam but ubreu mara ke nang step ubreu pengat ke jabi tikini ki ai ba ro ki long ki ba sotuna ba ban khat yo susu tham but kum jor ulang bakam long komik ulapan duma lapan kuai ne kitu ki nong trei hostel kita ke por dai na tau pa pan dai kena hostel tang bo pe sia del dia dai dapat sus tham ju kamrim mun pe baki kena kin num ya la ka por dang dai kita akan lihat sepangala ke por jo terai na yang ke style ti ngani tho pi kum ki para nong pe hagari jongi ngalangam slam ba ban ngala dep de ru ye ka jing tho jong nga kadang don hapres mako ti ngim patip ban lanungan ya ban pun mi
bang bau sus tham udah kupa jong ke style udah kupa jong ke dortha perkasa gum gatu ke jingkren jong spang snok hapiu sniu hapo bor hala balor nei pinyom da katu ki ka wen style ka oi ka idiosyncrasies kata idiosyncrasies ke mod ba uno breu kono ke breu de ka belung ne ka nong tho ne ka nong tho chi nong tho ko bor ki don la ka jong ka style ku manga bat pingi song ni la ka jong ka riam ku mo pher ka dur ka dar ki don la ka jong ka style tin na ka ta da ko ta ka we ka banga kwa ba ne lam jumut pi ba usus tham udai start ketin ni tengin dang haban pulih kumruban punat kam usus tham udai breu ba pena ba ketin dan ata ukuran ru sepang kai kan ni ke baki ong gani ka kawai ke kentien ke bau sedang ya ka sing baru nyotrep hai sembak sia jing sai ngi wat sau dong perthai jing sai kari ngim tibai keto tu kong bobang u ke asang kari kade ke herayat Jockey Wheels keto kade ke cirwai ke bangi sau si ngi sau melung kila ke jong kari ke jongi dan kadang-kadang ngasiamba walada ngimpenankan kentien herayat kumbalang ke Wheels kapan pa bau melung jongi ulah dai sia uta ulom ba bo ba kong ni ulom selo hagaliang jaga poetry haliang jaga thok katar boy rekat kerdan kan bat teki we ki mulung jaga research ni pi ka sulang bahan ni pertai kasi bamdon bapni ingi sebare di sang kadang kwa ba ikong stimulant kumino yalam ni poetry benyalam yang ya po USA ke milto about poetry mna ga be em ka de tapi kan na ipi ko aman kren sostam utip ya ki kendong kan surat jong kacing imbreo ulong ukupa ruai kumlo ke tu ke usi malalai no pimi ka de kacing kai yang ni bebun ki mi pa ngim khan te ki khon mo u anda kala yap pang lo sa kartan kon kum to Kerala Dora. Thank you ga kublish pun ga kata ka de khon ko ba im tang sitang ta bar ulang pai do non repitim na yo jing pen imbra yo do no na kamarian na kata da ude romanticism poi te kumba ni yo imo ki poetry jong melung so tham nei ki kran chapang kamariang kum piban tan nei bat ki kran chapang ki khna ki jingele ka ba ki bun ki we ki bentamo ba u shim te ban ya kran te ngasukwa kindiat mo le se boro laingut ba pin ai ka jing so thu jong pi halor melung halor ka jing tho jong melung kan ya kani ka juk ka ba mentate kumno kalong kumno baka jing tho ki jong u ki nong kum ka jing yo i lupa la ni kum kita kan long kum visionary la ni kum ka jing nong kum ka jing kum ka warning mo ka jing maham ka jong u ya kani ka juk ba menta pila ban patai kin dia halor kata ha ko be dei bat kani na thai na pedeng ki wei pat ki melung khasi melung sustam ti ude uba ada ngam jeleu bha pat kata ka ba lapan pau kham tam ya ka jing e ri ka jong u ong ha ka wei na ki benta jong ka jing penshai ong nga kerseu ti da ki tien ki ba shai ya ka jing e la kari but penis rem ya kari jong e kum kata ka kebe ka ba la ri la sumari ngi tingirung di ban ri ban sumar keliang ya ka na kata ka daw ong ba usumbai ubahap ha ka jaka mau klem la kandai usho samthia no tang shushit kasngi but kini ki kentien ki long ki kentien ki bajleu hado kata but hado menta menne bangi perkhat bha ya ka e ka ba u melung susu tham u persat men sim ha ki long din kham tam e haba pi ong ba ka jingya de ka jong ka te ka juk bo im bat ka jingyu i lupa ka jong u ya ka ni ka juk ba thamai namar ba ula kala don ki benta ki ba ula damaham u ong ba ladangim kendit ben reu no nama ula yu i ya ka jing wan kentur ki jong ki wei pat ki jait ben reu syakari ke jongi kila ban wan gum gitu ki nongri mesi le ni kila ban wan hakano kono gedor tang ba ka jingwan ke jongki ka penlong ya ka ri ke jongi bangin chong seir mo menta abangi pe ya ka ni ke jong yu i shisha ba ka ri jongi katno ka dap da ka jing seir min sim nangi pe na ka liang jong ka jingwan kentur pot jong ki wei pat ki jaga ki ba marjan nang ta habo ong lada
ngim kin dit ben riu no setangkat no ngin salong kum ki nong jiven ki ban long ki nong tong bat ki nong tho ding yanuri ti kan ni ka jing siu ko jong u melung su tham kadang yai kersiu thia yang i hadu menta kajat ben riu jungi man ka por bangi kren chapang ka jing sha wan telep jong kil air ki bana shabar ka jing sha wan telep jong ki bor ki bana shabar ngi kan mau ya u melung su tham uba kren lupa bala maham lupa yang ikta ndrei wa lakataru melung su tham shim don pade kata ka jing du jing kermen na kata ka daw haki poin jong u ong sa shisien pat kin win gi klau sa shisien pat kin ki gi mau habu ong ye gini kin tien kamot ba udang ai men se mingi wala dengi don hat mer karya kemolo ong ndrei ngidang don pat ka jing kermen lada ngi hap lada ngi kloy bangin shim no ya ka ya ban penbet no ya la de la ni ya ka jait pen riu kat badang biang kapor tikong Dr. Saloni mo nga kwa ban keli kendiat mo halor kanika habangi pet ya kathok katar khasi hakani ka juk ka bamenta kam tam ki kena mo ki bun ki bangi don sap don phong henrei long bun ngi yo iba ki kamno shaka tho pareng mo ka tin nong we ti ka e thare ka benta ka phila ban ong ba le singila ban shimnuk sa mo na umelong so tham mo la ningila ban kum ka jingno senyang ka jong u ka e te kum ki khana samla la ni ki khana jong ka ni ka juk ba benta bangi nga thare ngila ban le ka ban pinyar ya ka tho ka tar te kumba phila ong menne ba melung so tham udei us em jong ki melung de te ladangi phai na du ka translation baning kong jong u ka to ka ba de drive Daniel Arai na William E Hickson de kala long lupa ka jing persan man sem te ladangi pe nang to ka jing nang jong u ban tho ka ki kentien ki ba kresew yek to ki khna school jong u ki ba don ha ka school ba u hikai ba kumno kin sedang na ban thoi bangin nom ap kin ki we mo ka e ka bangi la ban le ngin le hi ngin le dala de ngin de ban ap ki we ti sa ka we paru ngiyo i hoi kum ba pi ong mene ba ki khna man ta ki kham so tanat ya ka tho phareng de ti le se ka ne kam da de e ban ong ba ka de na ka im lang sa lang mo ka de na im lang sa lang na mana du na yeng ru ngi kham yo tanat i ban phai ki khon che ki school phareng ten rei wala da ka de ka school phareng ngi kum ki kmi ki pa mo ka im lang ne ki ho ngi de pat ban penslur barang ka ho ngi ba ya ka jing start jong ka perthei ngi ba ya ki jing start ki ba wan nang lu nang noru kat kum ka jing ya jong ka por ndeng nadu na yeng ngi de ban sim ya ka jing kit kle ba ki khon ki de ban sngu tho ba kin e ya la ka jong bangi ju ong bangi de ban sarong ya la ka jong rangkat bat ka development ngi de pat ban bat ya la ka jong ka tanrai tingi i ba ho oj us tham la de si shaw melung ba krau du kata kata te wal ada ulak kala kristan rei kelet ban wat ban ti ya ki jing tip tanrai jong ka jaj ban riu la ka long ha ka riti ka dustur ha ka niam ka rukom ha ka imlang sa lang le se ulak kata ya baro ki phang jong ka jing imbriu te lada umelung jong i ulak ban le kata te mangi kum ki kmi ki pa kum ki men ki para kum ki nong hikai ngi don ya kata ka jingkit kle ba ngi de ban kit kia ba nadu ki khna ki badang ren wal ada ngi hikai ya kono ka ktien ndai ka baning kong ka dei ba ngin pensul tho ki ngin penrung ba kin ken kor ya ka ktien la jong le se la da ka long kum ta ka ktien jong ngi kan kham roi kan kham ne ban rangkat bat ki wei pat mo kum bangi ya kren men ne shapang ka translation ka ba wal ada tip lut ya kita ki jing start khasi baro ndrei ulapen kelaru ya ki jing tho jong ki wei pat sha ki jong ban pendus ba ti Dr. David mo nga syukwa man keli kendian halor kanika jingmi thamai mo jang kini ki ka education policy ekum ni ti hato mo POE ka jingma ka am mo lada mentangi yo mo kum man syong no bania jit te ngin shim no da katu la ngin shim no da katu haki school na haki college mo hato PE mo ba kum ki jing tho ki jong umelung ki bala ne katas nem mo ki bala ki bangi lahir pateng na kawai ka pateng sya kawai hato PE ka jing ma ba kandu jat no ne kum kita ki jat kan ke rukom pet ya ni ke new education policy hoi ngi mala perthei ngi ha bane jat bat ka perthei barak ko bem de tang hari India mo mar hari India hai ngi smart bahaban buat ko jong ki wei ban kai bang kwa ka long ba ngi kwa ban pen kieu ya ka education system jong kari India kan ki wei kin bon ngi mara phi ngapet ba kini ka kat kum ki jing tho ka belarim kum ki jong su tham kila ban poi ka por ba kinum sa jet su ha ki syllabus ni kadai mo na mar ki don ki nong tho ka thamai
ti hendrai ngi syamba ka kum ki jing tho jong sosam kala dai ki bakhan bat kala long ka bala ti ka long ba hari India kala ni ki badai ban jet ya ki kot ki sla syllabus bani kurikulum ki dai ban pernah pensai ki ni ki kot ki beri ki kia tau namar bakan song khia kan namar klam uso sotam ko bong kong sum ne ka khasli treasure kalong takasin kamdan poso kamdan amet kamdan style hero mar uso sotam na de ban pendablu di style baro ki ai wa kan no ko theory ro tes asid tes ya mulung uso sotam nado ka phonetics kami pernah kami kentian ke sursubah laduk ke morphology ke pernah kami kentian laduk ke syntax ke pun tu je ke sentence tu bat haduk ke negai ke semantics ke dan ke pragmatics mereka degawi ke pulih ke ba ka pulih kumno baki melung ha ke jingje jong ki ke ketian kila ban pernah kami ki jumut ha ka wai pakawai ke sentence pi nomor ke senten hi ha tho katar kam dei ke senten la ni kintien ke basu jet kan rum ram ke basu mi le ki dei ke baki nong tho ke la jet ki dapan kentang bak ki dapat jebut bones ni bon por ha ban penwan ya kata jebut lang baki kintien ke ka hukum tani syamba kan ni ka poetry jong susu tham dan ni ka ki jing tho mdei tang su sam ki wi ki re crowd ki bran ki nong tho ni mo ki melong ki nong tho la do ki dramatis ki novelist ki essayist ki babuan kita ki bangitit mo ki kanal kot ki don ki ba pernah ba kam ta kini ki juk bementa ki nong thok patri lele kum ki jong ba polong do ki pet ka style joki pet ka jong u ki asam kendri ki ba kitu ki ba ki wan ra ka itu ba ki mo te ka bejeng siam ba kat banang slam kat banang kela ki jing pulih putih ki beri jong hidup kenang kela ban ngai skam ba ki jaj ban re jong ki mne ta ka to ka rukom riam lan ni ka rukom bam ki jumut ti perkat kan habang ang riam kumut ka style mo kalau bangin ngirungin pej kat kum ka por tang bangi kwa ba sarkar ni ke ban pej hakane ka new education policy ba kini ki jinta ki jing ber ki babang ki jongi ki badai ki indigenous food maybe poetry or drama ki idea ki penon to bat ki bagi jing tho jongi ki dei ban nek ka syllabus tenga songu ba ni dan kum gani ka ayuban pi bangat tenga sispa na ki sispa ngakwa ba ki jing tho ki berem ki jongi ki kitab berem ki depan nak dak apa perlu kitab bertamai begini juga bentalang haki kelas rupiah ti kublai shibun ya pi barok lai ngon ki mo pelai pelai por kanang bani don ringkat bani namal ipor ilong ibalingkot henrei ngatrei kadang kidang bun ba ki ki bangi dang la bania keren bania tai nia bania merging mut hang ni mo ti ngakwa ban ai kublai pi barok ke jing don ringkat ke jong pi bani haki parlok nong pe jing ya kan kapor ho ipor ilong ibalingkot henrei ki jingkran ladang ya kran hakane kapor ngatri kidang bon phaki ki pangidang la bania tai nia ki pangidang ya la bania merging mut bat bania pheliu jing mut ho ki jing tho lani usinyang ba umelung susu tham usiem ki melung ula budin kinang yai ne haki donut ki jongi bat ki long din bat ki pateng ki banang bud kin mau ye ki tien ki ba umelung ula klei ki ba ong sashisin pat kin win ki klau sashi sen pat kin ki mau te parlok hadu bangin dia syampat berpi hakawi pat kapor kublai pi baro